again on no one can, no one will. Who can stand again on no one can, no one will. Who can stand again on no one can, no one will. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. So I put my trust in You. So I put my trust in You. Rồi try pravangit sa sisian pat ni wan chapi ka Kharsynteng ka Jesus Christ nhai kublay na kaliang jagawa ba M channel pangingit mo blay nyo ban kerkhui fi hagen ni ski kat fidang snap ba cha score ya ka tien ka jong blay akwa ba ni benta ndiat bat fi hagen ni ka por chapang ka ni ka tien ka jong blay ka ba ai fi ka jing kermen ka ba ai fi ka jing M ka ba thmai ka ba ai fi ka jing ngai fi ka ndo shibun ki ka jing M rekat ba fidang sha score ni ka tien jong blay fi yai sha bat ni bat u blay un juba ya ka jing M ka jong pi akwa ba ni ka khubo ni ka por ka long ka thma kam dei ka jong pi ka dei ka jong blay inya phai ban nga ka tien jong blay naga art chronicle ka nong ka ba art pho bro ko we fi puli ham tu nga kwa pe tak khat khasan bat khan riu ka bible ko am ka thma kam dei ka jong pi ka dei ka jong blay wang tu bo bek yala di bat tu yang thik dene de ka na pia ban smooth thu ba hang ni bro ko we ka ni ka lenong fi na puli sa puli ayeng fi la ba shem ka don ko we ka jingja kaba kadan ko ikasnong Juda kani kasnong kabarit kasnong kaba usim Jehoshaphat ulang usim bansan syar ni kasnong ba hagan ni kasnong kadan ka jingroy kadan ka jing kotjing kya kadan ka jing manba kadan ka jing dap ka jing shlei ka jing riuspa ka jongka namar ba ublay udan ba ka jing kerku jong ublay kadon hagan ni ka jaka ba hagan ni kibadan hasenda jani kasnong kidan lightly kasnong kibayeng ya ka ban yu i ni kasnong ya ka jing kerku jong ublay bagini gilai lagi senang habagi i baga jeng kerku jong play kawan kadang kata kaman sim jaga jeng bishni ka jeng pihon ki kwak ban tombor ban penduk ban ringbra ban keni lo di kaspak kapo andai ka ni ka senang juda ka ni ka senang ka batip ya ublay baga senang na ani da pipuli ka khat ka balai ter ka bible ka kren shai ba u Jehoshaphat habau yo sngo syapang ka ni ka jingja ka bagi ni kilai lagi senang kimat ban tombor ya ka senang juda kila sngo Shakti Jehoshaphat ula Shakti ringa snodan ubrejon ka jingat haba u Shakti makana umlet pet rumah shaginong kan shaginong knya shaginong pekti shaginong yarak hendai ka basnodan ba utip baga jingirak ka ju kawan na ublay ula khat ya ka shnong juda baro ya ka bakin walang kum ki patlang kumaka ka po jaga jing smi jaga jing Shakti jaga jing doman sim namar baki mut ban tombor ban penduk jat ya ka shnong namar ilong ibret kimla menyelek bagi shnong ki bahe ada namar bau blay udon kidon kata ka jing smoshkan bat ki lek ka ket jong blay da ka jing duai bat udalum lang ki ban pelong ka ni ka jing duai bat shwa bagi niat syakmat bagi ni ka bentang akwa ban keren kumni kendiat ladau blay uba pi fi syakri abo piat nanti batu kaba pila boy ke jing shania hau ban ngangek abo pi komo ika ktien jong blay u blay ukur khubet ya ka jingem ka jong pi kala balong ka spa ka pau kala balong ka kamai ka ji kala balong ka jing ka jing khia kala balong ka liam baro ba anda pila riuspa pila ayat ha ka jingem ka ba poho pahai ka jingem ka ba blay uda kur khui pi ha ka jingem ka ba man la ka ski ba kindon bek ki bri ki ba bishni kindon bek ki bri ki ba shon kindon bek ki bri ki ba yen persha kindon bek ki bri ki ba yele persha pi ba kwa ban penduk ka kam ka jang pi namar gini ki butap ke jang usata
Henry pihak ban snow tu kemai ni ke pol la pihak le sikala belong ke jing shakting ke jing em ke jing do men sim ke jing do jingkan men Henry ha ni ke pol ngai kwa ban ong ye pi pai show blay wan hajan jong blay wat pet jangai no blay bodeng ngi pet jangai no blay la dang ye kendoi ke thma ha ye ngasam ye kendoi ke jing aki kam ke jang la dang ye kendoi ke jing ha ke bede ke jing puli ye kendoi ke jing ha ke benta ke song kha song man ke ke bangile teng teng ngi pet lemer ngile kluma ngong ye pi kan ni kan penpoi pi sekalan ti jaga jing yap kan penpoi pi sekalan jing chat rengat dan ke jing kermen ngadan ke jing kular ke jong utrai wong kita ke buan hanga nganong kentan kita ke buan hanga ngalong utrai jongki kilong ki patlang jonga kilong ki bri jonga kita ke buan hanga daga donut ke ban pendam ke ba khot nga wong ka ti jonga kam lengkot ban lek kam ba da jongki but compare ka jing ayu pi kendo ka thwa ayu pi kendo ka jing sham ayu pi kendo renga ong ye pi ong dan shu kat uni ublay ubakraw ka Bible kong Exodus bau blay jingi di blay jaga jingi le thma la da pin shania ha u nya le mu ya ka thma ha po ka jingi em ga jong pi shong ja thai au trai phai show blay shania pulut por ba ublay shemi ka khtin jong blay ka bon ha e ka jingi ha ka jingi em ka jong pi khindia ngi nya rum byang sheni ka khtin jong blay ha bau Josaphat ulay snow gini ke ula shakti haba don ke jing roy haba don ke beri ke bawan menyelek persyak ke don ke jing syaktik renga slow jenat ke sam san pun riu berkat belai wa ke por bangai syaktik ngan syania outrai ujung syabat aga por syaktik uklem lek panjing rap nak sorkan uklem lek panjing rap nak para marjan uklem lek panjing rap ni meipa uklem lek panjing rap nak ruspa uklem lek panjing rap nak no hari one show play nama riu no elek tmau jong dala da piru pi pen bet yela ka jingem dala piru pi wan ha ka jing pen bet yela di ka Bible ko pen bet yela di ban yeng thing ba ka thma kam de ka jong pi ka de ka jong blai ban nga ngai compare ka la melong ha yeng sam ka la melong ka jing em shmat ka la melong ka kam ka la melong ka jing shakri blai ka no ka pi yak ka no ka pi snow bam la shu ban jam shakmat ka de ka moment ka pinong try ka pen bet yela di try nga wan ha jan jong me try nga kwa pen dem ni ka mon jong ha ka mon jong me ban nga tip ye ka way ba blai ula le bau Josaphat abau le tuai abakila shajingit abakila wadi khmat jo blai kasur ke jo blai kala wan chi pri jo blai bakila lek pani kendu yu Josaphat bakila ong men pen krek ya kinong money ban kinong iro men pen kre ya kinong money ban kinong iro ki ban yeng khmat jome kinong ele kinong shadin jome and rengi pat tanga gani ka thma ga bang yo I ladakan jayu ladakan thma ga India ka Pakistan ne ban kiwe giri ha ba ki le thma ladakan pen yeng ni ki pat nang roi kamdan ka jingbut iki namar kimi I ka thma ka ba ki hap pan ile ki betan ka jing sharem ladakin le kumta and re ka thma ga ba kin jaman sim ka ba ka jing jong pi dan malak banyera om dan nagway kalanti rega masno tunat kalong habu Josaphat habu kwakmo ya ublay habu hat iginong roi ginong jam ginong ro ban kila yeng kila jam kila roi kila ro ban nasno tunat hang ni kalong ba ublay daki angel gichong ulay le eta kathma nam ta kitigi lailai shnong kila penmak la iki kila dung parang aki kila penyak parang aki baka de kathma nan kam shu banyile ublay uyale nam ta kashnong juda baro kawai ban ga ong pi hakini gapor compare kathma ayu pidon compare ke jing ayu pidon pila persyang ban jok nang ta pila persyang ban mi nang ta an renga smotan Joshua oi ne kentin pengentang yeladi wangan le ke bapala shai ublay jingi de ublay balet ke bapala ban ngaset syam ni ke way ban lagi bri ke kendo jing kim nang ban rki ha bagindo jing kim nang banyele ha bagindo jing ki thak no ki jlep no ki ngia no bat kim kwaro ban duai kim kwaro ban shakri blay dah ka pol bam dan jing ki ruai blay bakraw bon usim jangi bakraw kirwai de jing ruai bandalai kendo si sha ka thma shanu blay bakraw shanu blay bapulong shanu blay wala banyele ngase sutrat de jing ruai ke jing emal bang kendo ka thma
masih setunat benruai melong bakrau melek kamba bakrau na ba omdan syuk ke bumi shisang alamat ya kani ba ublei ulang bakrau haka jingem ke jinganati ke bamal ke sengi utip ye ke needs ke jangi utip ye ke jingem jangi utip ye ke jingda jangi utip ye ke thma jangi utip ye ke jingkhia jangi habagi jat hat utrai ngila ban dep shibun ke bakrau ke bible ko ang ba akmit utrai on nang penthmai bor ke nang her kham shajrong kom ki bukni havi ke doi ke thma tiap ba ke jingjok ke don havi ke doi ke thma tiap ba ublei udon havi ke doi ke thma tiap ba ke burong ke jomblei ke dan senda jongpi ban ngaju ong ya ki bayo thiam jiran bakta ndai ki briu ki bayang ha ke jingai usata usapti ban ule ban kta ya ki ban ngo ong ipi kat ba fidang jeng ha ke jing sha de ko tien kat ba fidang one show play de ke don ublei unong eno ya ke jingem ke jongpi havi ke ndu thma nang bani ro yu try havi ke ndu thma one show play havi ke ndu thma waju pet rumai ke jingem jongpi tip ya ke ni wei ublei ulong ke juba nam ta jongpi Lukas kat pra nyo ko bat ki briu ko long ka bamla bat ublei ke long ka bala bai de ka ku jingket ke bakhia jongpi havi wan bread na au try bat pini i ya ke burang ke bakrau ke jongplay ya kwa ben pini se ko wei ke nuksa hai ke bible nagi kam apostol ke nong bakhatri khat absan terten ke bible ko ang bo Paul bo Silas ke lap ke gospel ke la syakem ke la syaset aga bendi ke besyatrai ki syate bat kti bat kejat ban syang rum long ban yeng rum long ba ni ke Paul ngangai ba umen sim jong play udan bat ki ke jinget jong play ke dan bat ki kem sim la yam kem sim la kruslai kem sim la PHI kinong irap ada ke small tenat kelong kila khot yo play ki khot ke presence yo play hamar siteng senya ke bible ko kila ya duai kila ya ruai kila ya ro yo play ada ngi ya be kenduk thma ngiya piang ke mon rak juba pi kan mon rak tangki ekmat dia pi what yo play habi ang how play habi pai show play pilek men how play ka bible ko ang bleu ang ngan yeng kinong shun kin sopran haba pilek men how try haba ka jing pen slay jom le ka hiar ka pen kedia ai ki lingkor jing crow jing dok jing pang jing kuslai wat kinong shun ki ba yeng ro ki thau rem Bagaimana ketiar kebayang persyafi katau remong ke Bible namar bau blei uyang senda jongpi ke Bible ke room ke ong ada blei dan hak liang jengi banyele persyafatni menan bala banyele persyak nama blei dan hak liang jengi upol bau Silas ke Bible ke kilar wairo kila mana yo blei kila lekman hak present jong blei hamar siteng senyau juman tuan ban yuk ya kita gajing saset bendi ke jongki ke Bible ke ong kila pra kita ke kendro kila pra kita ke jingkir kila kut ke kenjeri ke bagi te ki namar ka pu kata ka bor jong play ka present jong play ka her haga jing em jongki bat ka jing polite ke jong play ka wan bau tau nong up uba up kita ke jekah ulamot ban pen mensawili ban pen yap ade reu polo Silas kila sange ngidal hagani ke jekah wat pen mensawi ledi wat utau breu yo ke jingput em yo ke jingpun khia aga mensip yo ke jingker khu haba wan ke present zone play ka jing ban khia ka letno ka jing khuslai ka letno ka jing dok ka letno ka jing pang ka letno Dito ka na akong isaya si Paul Arminyo kajing penslek jong try kapag kadiak no ya kilingkor paro dito ka na makot yapi one show play royero kerteng jong play insult you setan rekhe men simangan rekhe jingdo bat phini i ka breakthrough haga jingem ka jong phi amdan ka bo play umla bande dito ka na akong probok si Paul Arminyo kajing kerku meruspak yo pria kam ju pulang ke jing sosi batka dito na mi at prad ka ben riw ngan kerku phirong ngan kerku phimi khat ba prang ngan kerku ke ti jo phi ya khtiar phi bai ka ri ke jong phi la da setan khang ko galanti bleu ngan yele persyayu nyo tali galanti kin one lam da jong phi ke jing kerku barash dio pin enjoy ha ke presence of play ha pinang balek men how try ka thma kam de ke jong phi ka thma ka de ke jong play one da ke jingai chow play ong trying a bretlet baro
bat ngalam khoslai nama mala pendap bat ngan shania hame ngan yak kum breu juga jinget breu batip baka jinget ke keberan ke sauce camp ke jinget keberan ke jinkerman ke jinget ke himpat ui kata ka ke jinget ke BLEI kwa ngai pi ya ka bangin scam mo trai namar dei tang mo uba ai ngi ki kamba hai ke jinget video khia video like PHI ke buram ke BLEI un play ke jing khayet jang ko benang un the ke jim no pi bat ki ai ki bha ki wan ha ke jing em ke fi kom BLEI long bo em Josephat BLEI long bo Paul bo Silas bat ke juk ru un long bat pi nam ta ki jing e jong pi ha pi wan man ben bet ya di man yang thek man wat yo BLEI kita ki bo wat yo BLEI ai nom ya ki bat kita ki bo wat yo BLEI unum lendet ya ki kita ki bo khot ya kerteng yo trai un pelat ya ki bat kita ki bo shania ho trai un long rengkat bat ki to BLEI cho ka jing sok un ker khui pi nya dwai ha ke ni ka por nam ta jong pi try ba eat ni wan ban ai ngo ha ke ni ka por try ni phai shmi apde ka thma apde ka ji apde ka jing le ka ye ka sep ka pat ki kam ki jam ni tu ke ai ka bagi kendu ka jing em ka jing small si ka jing thang ka jing pang ka ban rengi ngai ha bagi phai shmi melong BLEI bala ban le ek ek bagi bala ban le melong BLEI ba kraw mele ki kamba ba kraw na ba om dan shuka me try gi tip ba ka kerteng ke jeme ka lo halor ki kerteng lada me ben ye ki dong shoot ki zapran lada me melong asenda jogi ai ben le per shat ban ni try gi duai ka present so me ha ka khlip ma ka long ta ki brave jome ka brang ke jing khia brang ke jing plat brang ke jing em thmai brang ke jing ka khu jome ko try gi tip ba melong BLEI jogi kamba try gi ai sheme ka puram ba ka jing ro try gi duai ni wan sheme ni bread lot bagi ai ngu ba ke try ki kamba ki jeme ka buram ka long ta shme mantash ki pam jukot ro amen amen parlok ba ni wan ban ai ngu yo BLEI ha ke ni ka por lam ba ke ni ka khtin ka ba em ka ba dan bor ka jong BLEI la fin kang ka jing duai ni ka jing slok fila ban phone ne fin sms singi ha ki number bi la i screen ban nang ta fila yo jingger khu fila ban share la ke ni ka message ki parlok jong phi ki yo ma ti ka kamba ka jong BLEI to BLEI jo ka jing sup un long ringkat phi BLEI ji ki kamba unya shami fi nam ta ka buram ka jong amen